COVID is the only instance where oxygen is required. Oxygen could be required in mostly all serious medical conditions and emergencies where there is breathlessness and respiratory problem. We even learned that a few puffs of pure oxygen could keep us younger and the skin glow. Pure oxygen keep the children more active and brighter. Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small and a light gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have. In charge katanat ki pulit penyait kali Haribhoi district Nongpo uba DSR lakyang ula ai ki jing hikai lengba ko online syabaro ki nongnya kali nadu ki taksi ki bus ki sumo ki kali arshaka bat ki wei baki dei ban songthu halor ka jing don kam kumno ban ya dai lade kum ka badeng ye ki seat belt bandeng ki mask bantap ye ka helmet na ka banta ki arshaka bat lada ki don kam ban kit arngut ru baro arngut ki basong haka kali arshaka ki dei ban phong ye ki helmet habai dei bat kane katanat ki pulit penyait kali kala samru da ki kot lengkodop hanongpo bat hakiwe ki jaka syabaro ki nongnya kali bakintip kumno ban bot igi kendon balau jubo na ka benta baro ki jait kali ki bayat haki surok ba bat ki surok nong kendong ru kumju habai dei ba ka jingdeng mas pat ulo ong ba don kam syabaro ki nong song snong baki dei ban bot renti bandeng ye ki mas don kam bandeng ru arteli ki mas ban yada na ka jing sapriang na uneu knyang jingpang covid khat khandai ubakta ai ka jingring bat ka jingpen her mensim Mga YC traffic jong nompo traffic bans inspektor DSR lekyang ngai kublai pi ki jong Riboy news bapila kloi ban pelai juga por bokodor ke jong pi lapin don ban nga bat office jong ham taxi kwa banai kindiat chapang kene ka traffic awareness program nambar bangi mut ban pelong da offline traffic awareness program tangimla nama kadon kene ke pandemik kene covid kene ke jingpang nong mengimla ban yulum pai ba ban ai kene ke offline awareness traffic program takadau tengah kwa ban ai no kene ke online awareness traffic program man pen apa sengau sepi ki perjol sepi driver jong di local taxi ngatu association kumju dari ki pai ba baro te woi ngakwa karpan pi bamenta ba iman ha jing ba ka bangi ngibon kamplan iklam yo ban le checking ba regular checking jongi motor vehicle regular checking jongi mio man le kata iman nanta kada ba bon ki perjor ki driver jongi ki banyak ka private ki local kumju bamenta ki kum klat iman wat ki skuti ki bai do kila kumklet ban wear ban phong igi helmet borong ar basong smak besedin kum ki driver banyak kali auto jo sorry ki banyak i private ki lokal taksi kum jo kila sedang ban klet ban deng yang seatbelt tengah kerpat yang ipi nagliang office nga kerpat yang ipi sesen dokin soba ban ya telang ban ngi ban le yang itu ban deng yang seatbelt ban deng i helmet maka dia ke safety ke dia ke nongkong dia ke safety ke jongpi ni benang bor skopor ni ban ni pi ban le ini ban ndai be pin up tang haba ngin check mangi pin sedeng ya itu ke helmet dan deng sebel ndai ban long da persang ban deng hi nuar ke long ke jing ke long ke yarai pi si bon ma sibu nong no ngam kwa bagan jia ke nong accident lain su ong na mla ban ha ke jing long breu mla ban dap ban biang let's say yo kerja accident no tadi pidang yang seatbelt jong pi pidang helmet jong pi kaya dai pi sipon tengah begini ngaban pi kerpa pi ba please ngba bani trelang bangi ba ka traffic nompo nang di smart na kapol nai pi lai trelang bangi nga kelamong bami trelang pi trelang bangi ke traffic nompo nga ku blai ke tawaro ha jing long bro lesing iklet no dai persang bai kata ban ndai ban ong bang iklet penjai kata simpla song kali si song kai song ba kenmau ba kini atli don kamha ban phong helmet ba the seat belt marah kini isni
masih play ke lockdown ngai ba ke accident kala bon kala increase nong no hakani por ba don ke lockdown ke duna masih play kini la ailat ke sarkar ban yimi ban yai ban iwan ban ni kamai ke ji lokal taxi kumjo ke wan biang ni kala sang biang ke jing accident tena ta kadau ngai karpat sisin ba pin somba ban ya deng yo seatbelt ya helmet jong pi na ta kadau mata ke sni na kadau bingim yo ban ai kata ka offline traffic awareness program na ta kadau mata ke sni ngila susam no di pamphlet ya pi baro ki kali ham tu ngila pani kita giju bakren nga ngila tho am tu gidu ke ngila tho am tu ke ba pi dong kam ma pi kumang lakren gitu ki jing tho ba don ha tu ga pamphlet ngai sum ta sakoi ko ban hang ni ro safang gene ga kimas mo hadu driver hadu banyak ki taxi ki bike ko kumjo hi subha kan mau bandeng ke mas nama ke mas ke de we ko ban dia dapat na kene ujing pang menta ni covid-19 ba ni khune jing pang banang don ha kene ga sla kendeng mata bawat dei tang bodon rewat la sim ya jing im ben riu ro jing im ki beru ro ta ke ni ko ro nga karpan nga ban ni pi ba subha ba bor ba phimi che yo shahat la hal ne bing lechno chno subha ban deng ki mas double mas mod ba hab deng arteli ki mas example na nong na kumbang deng nga mata arteli ki mas ye piro ki paj ba kidong sidong jong kino gendong kin hasor bang wan no subha ban ile ban deng ini ki mas wat ong ba kemirap nei ka dai rap sisa ye pi kan dei mas ta subha ngi ka pat jori pi ba pi wan che yo kam tam subha ban da deng ki mas arteli mdei tang pi la che yo chat ro wada pi la de pila lai ha pi don hayang asem ro ka bai ban deng ye kan dei mas bat berbor ile ban sat gikti jong pi ile ban dia sat gikti kumbala kat bala kumbasan riu si ciski ka ba pelan ma to ka we ka jing yada ban lai nong ni yang jumpang te plus ka we ro ba kan mau ha ba pi lek che yo chat ile ban jengai no we cho we na ka we ha ka we kumba refit ai da ka balong bada ka long ka bala na mar ka ni ka ri rap pi sibun ban lai nong ni yang jumpang padon ha ka ni ka sla kan deu jong imata te sa ka we ngong boro ngi dei ban sim khe na la jong hi mdei ban ong ba ka sarkar kan penbori pi ane ki bru ka an kan penbori pi le kan ni le ka tai na pi ro pi lai i hi kai ba ka jia menta ane ka ha kan ni ka pasai menta na ka dau jong ni yang jumpang tanga kerpaju pi suba ban bod i kita ki kendon ba ka sarkar kala penseng yu pi le si lamba ki rangba snong jong pi lamba ki behe ga jong ga dong jong pi sebab bud itu kendon baro nang bang ngilai nau ni kni jimpang baro lada pilai jo pi gi wei lo ki nambin ma lada ga bit ka to ga jimpang ka dei ka ba pen ka balong ka ba pen wet ka ba pen nganong kum no ba mdal da ga yo tang ye la jong ka biang rai lada yo wei ki badan lang antor ka bi shong ying lang ha pep ka jam ka pen thun la je baro taban lek na gini baro ngakar pa di pi ba pin ye bot ye gani ga hukum ki kendon ba ka sarkar ba kala ga sarkar la panap pasngau pi nakapor sikipor khnam ngin lai na uni yang jimpang kambangin yo da ga jingko jingkhia ka bas ka jingko jingkhia ba tam hane sla pathai te do gini giten na rang ai kublei pi ba ki bas kap ye gani ga ye gini ki giten ba ai mangan mata ga jingba dong pi baro ta kublei shibon stay safe stay blessed and stay strong always.